Kane ka kyrpang na bynta kito kiba kwah ban pyndait hi ïa ka washing machine hapoh ïing jaka saitjaiñ. Te phi lah ban thied da une kein namar kane ka washing machine ka wan ar tylli u pait, uwei uba leit shapoh ka um ba sait ka jaka jaiñ ba jaboh, uwei pat u pait ba leit sha ka jaka kaba pynrkhiang sha jaka ba la khuid namar don jait jait washing machine kaba don ar tylli ki pait, don pat kiba wan tang uwei. Da tang uwei pat te shu adjust beit na machine. Te phi lah ban leh hi kine, phi hap ban peit da kine kiba kham rit size kum kine mo, bibkok. Te une te dei ankle cock ki khot, te u bibkok te dei uto ba long kor artat. Te phi lah ban leh hi. Te une uwei u pait u dei ba leit shapoh ba sait, te uwei pat u dei shaba pynrkhiang, te uwei pat u dei u waste pait uba pynmih um jaboh. Phi lah ban leh hi. Tang kumto hi, phim donkam ban khot plumber. Thied tang kito ki L brush uto, da phin ïoh ra kito kiwei kiwei ki jait. Shong katkum ka jingpyndonkam ha ka jaka jong phi. Mar une te shu pynïaid peit napoh ïing bym don jaka ban pynïaid nabar. Peit hapoh ba long khun long turning phi hap ban thied da kito ki jait ki L ban kham beit. Ïa une u pait phi lah ban pynwan direct na Sintex lane phi lah ban pynwan napoh nangno nangno na jaka ba wan ka um. Khublei shibun noh, sa ïa pyrshang hi, phim donkam ban khot plumber. Ka light te shong katno ba ïoh ban connect, da phi thied kaba long domestic te kham suk ka light. Donkam power line. Te tang kumto hi.